Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka Social Service Center sa Salesian biang layo ban Plie sa kaway ka Ïing jong ikong iba pentingan kongkip bat ki khon jong I ki basang basa Laitlyngkot. Lakar khu ya kate ka Ïing daw Archbishop ka Shnong u Reverend Victor Lingdo bat la Plie da I Mrs. Annabel O'Connor na Australia. Kajingedan lang upadar Kershan lang Kharpuri u parish priest, upadar Joseph Rai u assistant parish priest, upadar Bensar Kharsati u director Social Service Center, Uskatri Shnong Laitlyngkot Yoshilong bat urang ba Balang Yoshilong. Katrayeng kalapan pau ka Jingsongo Ïaka Salesian Mission Australia ka Social Service Center bat Ïaka Balang Shnong kibarayarapan pinbit pinbiang Ïaka Ïing ka Sem Jongki. Nakadaw baban ka Jingduk bat haban besar yu kan marway Yaki Laitlyngkot ki khon bat nakadaw bamyadan lang shu bat ukpa. Kumta ka Laitlyngkot community kalay Ïaka Jingdon kam Jingïarap jong kani ka Ïing te kalay selok bat ka Social Service Center banwat yakila Jingïarap na kabenta kani ka Ïing kumta kalayo banya selok bat ka organization Salesian Mission Australia na kabenta banyo Jingïarap hakalyang kapisa de Daka Jingïarap balayo na kani ka organization bat na ka jingno senyang ki para bangit na ka Laitlyngkot community lala bante ya kani ka Ïing jong ikong iba pentingan kongkip bat ki khon ki ti jong I ka Social Service Center kadap da ka jing kemen bat ka jing songo ya oblay.